Khubor baman sngi awalam shapi da Nongialam news. Bom shimkia Kiba jong ka any yasahu ki kam Shalan tu Masi sa Bangladesh nakaliang jong ka FK JGP Cleariat Circle bat ka MPUF East Gentle District Cleariat nakaliang jong ka FK JGP Cleariat Circle hapo ka Nongialam jo secretary ba Jasme sana ringkat bat ka MPUF East Gentle District hapo ka Nongialam jong iba Kershan bla President ka MPUF East Gentle Kilalek penyakendo USP ke East Gentle District ha office rekam ju ban penkan mau ha ka BD bat ka dorkas bakaseng kalabu ha ka arsan trek khandai arajat arsan halor kajing Shalan tu Masi bat shini shapo Bangladesh nakaliang jongki arseng kisno phala bantep bawat hadin baladep ujo sa USP kite ki kam Shalan tu Masi bi an ki klem sange klem ki kot isla ki babyang ki dangyai teng bat yaj hadu menta lengba ke checkpoint jong ki pulet lat rambai rai omdon bate lakam yaki kani kalapen suba yakino ujor bakala badan ke ek lendet da ka jingas thu jingmod lang jongki kate ka jing Shalan tu yaki Masi po Bangladesh lengba kalat rambai shadu Bangladesh Tang bakite kinong supply ki penrong tu yaki Masi sa Bangla Hynrei ki deiru kum kinong Nongialam bat kinong penilenti yakinong Bangla kumno bakini rong tu spo put sam jong kari India jongi bat kajimbom simkia jong ki bor badai pek kala ban bu jingma ya ka jala jongi khamtam ya ka is chantia bat layu iru ya ki jaj muslim ki balakan rai bha ha ki than lat rambai cleariat bat ha ki wei bat ki jaka jong ka is chantia Iki Khubor baman sngi subscribe ka channel Nongialam news.